Uba Jonas Lamari Ubadeiru Unong Trey Monsoba but Nongwat Chingtip Lengbaka Right to Information RTI Uloong Bak Sarkar Megalia Democratic Alliance MDA Haka Jelam Jongka National People Party NPP Kamsim Lala Satya Banlei Kataban Penbahai Kurukom Trekam Hakatanat Kakoi Kakia Katanat Puli Puti Bat Kumjuru Hakal yang Katanat Kamram Halor Kani Katanat Kakoi Kakia Uloong Bak Sarkar Kamsim Lasim Kia Banirab Ikibrio Kamtam Makabaide Bat Kabai Sumar Kabalaremha Shabapalan Uloong Bak Jingrab Lengbaka Mega Health Insurance Scheme MHIS kamsyam las ngomontoy haba kayarap tangi katu katni hajar nakabay sumar kabada kilak tengka. Mungkin supaya kemat mau ke jela ke sungai kalayo kene ke jela bopura ke jungka mentala san pusnem te hagini kisan pusnem ngi iba kilabun ki sarkar ki basan syar ya kene ke jela megale ke jungi kila bendai ki one party lene tangkawi ke party ke basan syar ke jela megale ke jungi nanta ka la ru bendai de kene ke coalition government kumba kalong kene ka government menta ke MDA government but kumta terter ngi iba nakapor ka jingdon jung kene ka government lada kadai ka government coalition lene lada kadai ka government ka badai betang da kawai ka party ngi iba kidon be kijing kela leni kijing ya pher na kawai ka sarkar ha ka ya kawai pat tingi iba hagani ke celam megala ke jungi na kapor syakapor ngi layo kini ki chief minister ki bapher kidon ki chief minister ki ba karkom trekam ke jungki ka biang kidon pele ki chief minister le se po ke jing yalam ke jungki ru kamda long kata ke ba ki pat ki expect lene kata ke expectation lene kata ke jing kwa ke jing kwa jungi pat kumba kadai banlong te habangi pai bede kene ka sansnem hagani ka sausnem ka baladem na do basan syar kene ka MDA government ngi iba kene ka sarkar menta ka long ke ka sarkar kumba ngalong mende ba kadai ka coalition government te ki yo kita ki numbers lene mentai lingi iba kadan do sapu prangot kini ki legislators lene ki MLA ki bakersyan ni kene ka sarkar haba pe katkum kicing pe kicung jonga te nga ke ka banga la ban ong kalong ba hagini kicing pe kicunga kalong ba lada kan ikani ka sarkar ka thumu banle ikanu ka kam lene ka kanu ka policy ka baka kwa ban pentrain na ka ta kicing mentoy jong ka jela kala banle namar ba ka don ka majority namar ba dadon ha hapo ka majority ka mot ba kala banle kinu ki issue ki ba ka thumu banle te hendrai ka ba katkum kejing UI kejungi ki pajba kumba ladon boong manur we kejing ya keren pajba syapang ke jing terekam juga ni ke sarkar kila ya keren hadu ki dukan disya kila ya keren hadu ki hapo ha yeng hasem syapang ke jing sensyar juga ni ke sarkar nakapor syakapor ngi ong ba ke sarkar kadu ke sarkar ru kidon be kejing duna dan ni kita ki loopholes ke bagi ka sarkar ka duna mo kam de ke babiang 100% la ni sispa hene kadon be kejing duna hende kumba kalong menta ke ni ke sarkar ngi iba kejing duna kalong ka jing duna ke ba long sebapalat lada ngi pe ha kaliang jong ka yo kokot jong ka jela lada ngi pe haliang jong ka puli puthi ru ngi iba ke ni ke sarkar ka jigle ke jongka ki policy terekam ke jongka ki long ki ba ka kata shisha ngi iba mentaru gani ka latest example ha ka bayde ba gani ka puli puthi ngi iba gani ka result mentaru ngi iba ka hiar ba te ka jing pas chuki khna mtau snem ru habaya nujor ki week snem ka hiar ba te habangi phai ru sha gani ka syapang halor kini ka kwet ka khia le ka health sector ngi ba kani ro ka hiar ba te kumbangan syu ai nuksang ni ngi ba kani ka MHIS Meghalaya Health Insurance Scheme kadai ka bala la wanra ini ke jela ke jungi na da ka tu sarkar ka berim ka ba sensyar ha kitu ki snem ki bala dep kitu ki nadu arjar khatlai te ke sensyar ka tu scheme ka bi tu ngi ba ka long ka wanra ke jingi rap shibun hendai kumba ka long menta nalor ba ka don ka tu scheme hendrai ka ni jingi rap ya ki pajba pade kam long ka ba long satisfactory lene ka bapun huni ki pajba ngan syu IP ke nuksa ngi iba nalor ke jingdon juga ni ka MHIS le se ki briu beduk kini ki briu ki bam yo lat ban pha gini ki jing sumar ki ba khambiang ru lengba ke jingdon juga ni ka scheme ke lala ban yo jing sumar hendai kumba ka long benta ke ni ka kad MHIS matai le ki la link ba ka tu ka national mo
baik ketua national card jungka sorkar BJP nanti kala ling lang tingi iba kumno ke jingyarap si pai ba kala di manbun hende kum bagalong mentangan su IP kenuksa ba don ki batia hospital minin bat menne ki wan yathu inga ka bil ka poi hadu prapo jar hende ka kakat ki penut kami itu kekat hende indala wan ka final bill jungki ki ong ba ka map tang 1,000 kalong ke ke bakta ti menero kadang dot ko we ka bil ka bagi ong ba ka poi khandai hajar hende ka map tang nyu prahajar nyo hajar tam le si prahajar ben ha to ko por covid ni iba ka bil ju ki briu ki bathia lele ha po kini ki private hospital ka poi ka bil hado lailak tam ki don ki record bat nga ki bangayo ru henry ladaki pen ide to ka kat ki yo ban map tang nyu prahajar te kalong ki khamtam ka bakta bhai ki briu ki beduk besuk ki ba pha sumar ye ki bahayek bahasem ki jungki le ni ki khud ki kti ki jungki namar ba kata namar ba ki le chepok ke hospital ki om bakin yo ye kata ki jung sumar ke babiang henry nda ka lapoi ke bil bade ngi i ba ka bil kalong ka ba sheba palet hadu kata batru ki don ye ki kat ki ong ba ki sngus ngan baka yo lesi kala banyarap lesi 90% le ninyo 4% hende kum bakalong ka yarap tang lesi tang arlai persen ka to ka total bill ka bagi haban siu hospital tengi i baka ni ka kala feel ke ni sarkar ha ka bakan pej ban khmi ya kum kini ki jingduna namar lesi kum banga ngala bonong ni ba ka government kamdon ka ka policy ban streamline ya ki hospital ba kimdei ban shim palat ya ka bill kamtam lili hakabai dei naki longyeng longsem ki beduk kila dei kin ban pe yaki briu yaki longyeng longsem ki bawan ki bakham yo kham kot to la daki shim ka bil ka bakham bun ru le se kam dakta than ki yaki hende yaki ni ki briu pada ki bawan ki longyeng longsem ki beduk ka kta shibun mene don ba yathu inga ki ong ba iba arab lem se ki ka bil ka poi khandai hajar te u kpa jong ni ka long yeng ru udai tang tu banyak ki auto tu umla ban siu te yarap lem na kalyang jong phi te kum ui ni nong tri mon subha te ngadon e ka ban siam ban yarap hende kumnu ban yarap nga ngadi tang briu simet ngamla ban yarap te ka ni ka jing kren ka jong ani ka long ba lada ka sarkar ka don ka ta ka policy le ni ka framework ka babiang kala king banyarap kum gini ki basyam kini kajing kini kelanot ku bakum dia namar ka kata ba ha ka bai de ba katna puli puthi dak ba kodo kumbalo kuboru menteri katna puli ba alak men rumboi ba ki skul sarkar ki de kita ba pai khmat khaddu dak pai ba uba jun sulo ong ba sarkar ka ban thau ki lat klingti kumbale khanong ba delhi te kum mangal ong mentan ya lor ka education le ni kata ka puli puthi ni iba ka jela me gele ka jungi ro kala hiar ba do kata ni iba ka jing pas gi ki khna mta ka poi tang 100% kam poi te ni i le sipo ki ndangi le si thanjong kundong i ba ki ni ki school kumbangi imo ki school let's say ki don tang ko ke classroom ki class ki pelong tu na do nursery do class 8 ki don kita ki snong ru ki bangala lai ngalai i teng infrastructure le ni kata ka jing tei kita ki school do kamlong ko biang do kata ha ko por slap ki mlong ban pelong school te ka ni ka kata si sai kata ka pule puthi batru ya ka jing dang jing start jung ki kna ko wei ru ka jing bom sim khia jung ni ki sarkar yo let's say ke ha ka bai dei ki ya ki issue jung ki nong hikai let's say kinong hikai ki de banlong kita ki priority citizens leni kita ki nong song snong ki ba de bengin buram leni bengin yero ika rokom trekam ki juki hende kalong ko be shisha mentangi i ba kinong hikai mentangi hap mi surok banya protest banya demand kita ka kam ya ka jing ya bakin demand kita ka hok ka juki ngilong ko mangilong mentangi nang ban keren nginang ban tho de na ka jing don juki nong hikai hende haba ka sarkar kam shim ya ka priority ban yarap iki kalong ko be ba ka jela ka jungi kan yo kita ka literacy rate kumbalong hapo ka Mizoram hapo jela Mizoram hapo jela Kerala ngi babun kini ki scheme na po Delhi ki wana ka bay day ban ketiyo ye kini ka puli puthi puli dangli ne po jila Meghalaya ki jungi Henry yo le se ka sarkar Meghalaya kam shim ta ka kabu ban pen kiyo ye kata ka puli puthi ye kini ka jila ki jungi na ka por ngi yo sngo ki ba ki ong ba kini ka sarkar ka long ka ba korop na ki ba korop tam banya nujor bagi bayi pada ki sarkar ki pemensyua hoi mensyua ki sarkar ngi nom ong bagi dei ki ba khuj Henry habaya compare bat ya nujor pada bat ka ba kalong mentangi iba kadon baik kini ka jing tam se kini ka corruption ku ba borok khoj ni la ekren ka tam dei bekren tam nga borok khoj ki ekren ni kata ki don ni le ki ong na do kan ni ka khayi do yong na do kan ni ka MEECL
ki ong ba bede betul smart meter bede begini ke bill light bakum ta ter ni ba jala ke jungi daka jing bom teri bha jo sarkar ki mi sibon gini jing kata ka de ka point ka balong interesting ka sutanat mo fiwan rai kata o minister jong ka education ong ba ki priu ki ba mdon option shu ki leche ki government school Henry ngan shu ainuk sai pi beret musha ki school po Delhi ru ki long kumbalong kini ki school po Meghalaya ka jungi hi ki school po Delhi ru ki long kumbalong kini ki school po Meghalaya ka jungi hi ba ki briu ki kham prefer le ki kham sungla ban phai ki khun ki jong ki chapo ki private school Henry kumbang ongi pi la dang yo ki nong mi khmat ki nong thau an ki babiang ni da yo ki nong yalam ki babiang ba ni la ban pen kala khongpong yi kata ni ipo Delhi hadin ke jingwan mdi bangai yoro ikini ka Amadmi party mo hapo ke jingalam juk ki jirwal Henry ki briu hang tu ki badan hang tu ki de ki framers of law lani ki nong thau an ki batbit ki bawan ra ka policy ki bawan ra ro ki jingnang jing tip ku jong ki pek kat kum ke jing don kam jong ke to ke jaka tingi pek po Delhi miswa ka long tu ki briu ki kham sutanat memphai ki kun jong ki private school hande menta ka long do khongpong ki briu ki baruspa kanu ru menta ki pha ye ki kun ke jong ki government school namar ba kumbang ong ipi ba ka biang ka policy ka kom frame ki policy kumno ban pen kelah khongpong kata ka jinglong jingman kum bakalong hani po Meghalaya ke jong iru ngila ban le kum ta tang ladang yo ki nong yalam ki babiang ki ban frame ki policy ki babiang khnang ba ki briu ki bala ban phai school ki khun ki jong ki po ki private school Henry habaki I baka biang ke government school te kandon be kita ke jing kela bagi briu kin pha na ki khun ki jong ki po ke government school ni I baka ne ka Delhi model juga school ma what the United Nations what kiri juga ki badan po United Nations kumna Finland kumna po UK kelai I kata ka jingkela juga education system po Delhi hani po Meghalaya ka jungi ru ngong ipi ngila ban le kum ta ngila ban achieve le ni ngila ban kot kata ka thong tang la dang yo ek ki framers le ni kita ki briu ki bala ban snai ki policy ki babiang khnang ba kin pun ki education system jungi ne po Meghalaya ka jungi te kum bakalong menta mensyua ki school po Delhi PE ki classroom le ni kita ki kelas jong kita ki kena ki long ki besniu do kata menta pade ki la le be de digital be ki la wan ra de ki kar kom hikai ye ki ru kala le be de ki digital mode ke bagi ong ki la pen I hapo ki projector bat kum ta ter tingi I baki ni ki kena ki baru spa wala ki ruspa kanu ru wala da ka yo kot ka jong ki mi pa jong ki ru ka ki hu kata ru hendai ki la kham sutanat ban pha ye ki khun ki jong ki ha ki government school namar ba ki I ba ka facility le ne kata ka jing penbiang ha ka ba an ai kata ke education le ni kata ka jing nang jing start ki jing tip ki khun ki jong ki ka long ka ba do kata tingi po Meghalaya ru ladang yo ni ye ki nong yalam ki babiang ngila ban pen kela beli ngin shu kedo ketingin ong ba kita ki kubi ki kpa ki ba ki kelas option ke jungki ke deban pha bi ki shu ke government school lada ke government school ke baha klempep kini baru ngin kwa lut iki kun ki jungi bikin le ke government school lamar ba belai ka khamlong secure ken kendiat habang ya nujor naduk ka rukom siu yakini ki by school nang ta bat kum ni kum tai te kata ke de ko wei ban shukno iki kimi ki pa ka de ko option ke jungki ka de last option te ka education department juga Meghalaya ro kala de ban le ki khnang ban attract le ne ban pen internet yaki government school khnang ba kini ki pat ba ki ba kwa ban le ki private school ki nom le private school shu bakin le o ka government school hangta kin ka generation of revenue ru kan kiu lada ka revenue ka biang kabut ba kila ban bu segi wigi school kila ban ai facility ki babiang nang ba kan attract ki bubun ki Delhi ru menshwa dangam bakla ki le ki pilot project ki ar ne lai ki school hande lada ki ha por baki I bakala biang pade te ki sedang ban adopt ki tu ka ju ka project haki bubun Delhi school pe menta ka Delhi kala long ko we ne ka kala long ko we ne ka educational hub jongka Jongkari India baru jongko pertai mesyangi ong baka Shillong ka educational hub of the northeast lene kata ka center jongko jingnang jing start jing tip jing pule putih jongko ne ka northeast hande menta ko baka long kala long do khongpong ken kene ka long ka i basusi
Ulong ru ba kinong rep ka jela ki ma jenge ba bat ka sarkar kam thau ki lat kinti ban kinti ki watla prapho nak sispa ki nong song ki shania ka kam rep na ka banta ka yo kamai ka chungki ngimi ba ka sarkar kan yarap ya ki nong rep agane ka benta te ke ka bang kwa ban ong ni ka long ba ka sarkar Meghalaya ka sarkar Meghalaya ka don kala ban yarap iki nong rep da ka ba ka pensluri ki pat nong rep bikin rep ya ki mar ki mata ki bala ban pen seiso la ne ban pen kamai jakpo iki hende kumba kalong benta kalong ba ngi ba da ka jingkiu dor jong kini ki jong kini kasbo ka jingkiu dor jong kini ki dawai ka baki ai ya ki jingthung jingtep ka jong ki kalong kador ka long ka bapalat duduk kata-kata misha ki athit urea yo le se sanspa ruspa siborni mata ka poi khat arspa te ngi ba nakaliang jong sarkar yo le se kam ai kata ka subsidi shiki nongrep kam don kata ka subsidi la ne kam don kata ka plan ka ban yarap iki nongrep ha ka tu ka benta kumba ka long benta ki nongrep haba ki kwa ban rep ki hab hi ban rep namar ba kala dei kata ka jingtere ka jongki te ki hab hi ban rep tangba ka ni ki inputs naduk kadawai MOP, SSP, DAP nang ta kadon suku urea nang ta kidon segitu kita wai kenyang kita wai yapyong ki endofil gitu keba ki nongrep ki penon kam la kapor syakapor nang ta kasebok masih kasebok si aru kalau ke bare maduk kata-kata te kini ki nongrep bepli ki le kumno ki nalor sembai ru de barem te kumno ka sarkar ru kala dei ban wanra gini ka plan la le ban ai kita subsidi ya gini ki inputs ku mangalong ipi na do kita wai na do kini ki sbo na do ka usmbai hende kum bakalong mentangi i baka agriculture department ka horticulture department jong sarkar Meghalaya kam ai ya kita subsidi ke bati biang bahkan poi syaki nong rep baro su sultanat khendiat ba ka sarkar India ka shim mi ka tu senjam ban ai jingerap iki nong rep kat to kat ningut ki nong rep di sausan ajan ru jar spojar kila ban yo itu skim rep Henry kalong ka to pisa baki aina po Delhi ru kalong ka ba tang khendiat ka long khendiat ba habe inu jor baki jingdon kam ju kini ki nong rep te ngila dei ban ketiu shibun ni kini ka nong rep namar ye kini ki nong rep mdei tangi ki nong rep jhur Hendai yaki nong rep ki bari ki siar ki bari yaki dokha ki bari yaki masi ki bari yaki belang bakum ni bat ki senyang ru bahkan don kecing harap nakaliang jong sarkar yaki te kum bangi pe apok ka central government namar ke ni ka agriculture ka dei bet ka concurrent ka hap apok ka concurrent list ka baka center ru kala ban yaram nang ta baka state government ru kala ban yaram te lada ka state government kam sekolah ban yaram te kala dei bahkan shim ya ka jaga jing yarap na po ka central government ro khnang bahkan yarap iki di kinong rep kujungi namar ki niki scheme ka puhun ki ba ka central government ro ka yarap ngam ngadon ka tu ka niki ki policy ki scheme ki ba ka central government ngatip ki pentrei hapo ki benta jong kari India handai sini po Meghalaya kujungi ki klem pentrei mensyua ngala sedang ban penteri gitu ngala sedang ban ya jiketu keni kisnong te kau kapisah untuk kebobon hande ke ngi ba sarkar Meghalaya kejungi kamshim gitu ka senjam ban panjing hirap na ke central government bahkan yo penyerap khambun iki nong rep kejungi yo le se keni kejing bom submit jong kane ka sarkar Meghalaya ya gitu ki ngan ongkum no ya gitu ka utilization certificate kadi ko wei ni ki daw ba ka sarkar India kam yarap ya ka sarkar Meghalaya te ka ka bang ko ong ni kalong ba lada ngidon no kinong yalam ki ba khambiang khendiat nganom ong sibun ki ba biang no khendiat ki ba lat wat lenti na ka sarkar India ka lat ban wat na ki international organization borok ki ba yarap kum ka IFAD nang ta kum ka wei kum ki de ki organ je ke United Nations na sko bahkan kan yarap kham tam lele kini ki nong rep kecungi lemar bakum bangi tip borok ki nong rep lada mden syu ki nong rep kabam kedi kecungi ru kan duna badru kanom la ban sustain lene ban penbiang lene ban pendap ya kata ka population le de kejing don jung ki bai ba ne po kejela kejungi te ngasko dei ba ka sarkar le se how news ne mar phulai nda lawan ki election te ki bai ba ki de ban long ki ba start ki yejit no ki nong yalam ki ba khambiang khnang ba ki policy trikam haginu ki bentala ka ban kumbang ongi pi ka la bende ke education ka la bende ke health sector le ne ka agriculture sector ka la bende ki sector ro ka la ban yarap